Kani ko All India Radio Shillong ka khubor ban police pi dum ha ku parling do kimat ke bakong san jong ka khubor menta ka step sa arngut ki bawan phai na Uttar Pradesh sham Meghalaya kelayo egajing pang COVID-19 shimno munana menteri rangba ke jila konrod ke sangma bat pha khimi bnia ha Negrims Hospital hadien ke jing wan phai jong u na Manipur nangkiyo ke jingdon ke bayo pang COVID khat khandai ha Manipur san pnyongut ke bayo pang thamai tang hapo arpusau kenta but arlak life nyo hajar sispa khandai phun rengut ki briu kile ke bayo jing pang coronavirus kila yo jing koi hakari baro kawai hadu menta ki khubor ki babnya sakumbar ngut ki briu ham Meghalaya kila shakta ke jing pang COVID khat khandai but kila don ki jaka penshong kerpang menteri rangba konrod ke sangma haka tweet jong u ulayatu baki briu ki bawan phai na ke jilla Uttar Pradesh Shah District Southwest Garo Hills ling baki kali shimet kila don menta haki jing pen kerpang ne home quarantine but dakane baro ke bala shakta kilong saupun ringut but prangut na kini kidai ke badang don yagani ke jing stom hagawai pat kaliang layatu bala shim but part this yakinong muna umentri rangba konrod ke sangma ha Negrims Hospital hadin ke jing wan phai jung una Manipur hakasni ublei but menta dang ap yaka kaipot kaban sayo shen hadin ke jing pendem yaka jing kimi bnia ha Manipur katnat pulipiti ke sarkar kalapmi hukum babaro ki school shimet ne jong ka sarkar bakinom de setia banshim by school na ki khna na ka banta ubna yayong hadu jeliu na ka daw ba om shem la penlong school setia na ka jingdon ka jing pangklam covid khat kindai kumju katnat kalap tha banom pen kiuru e ka by school na ka banta ka samoi 8000 arpuwe e ki we ki jing siu la ban pediang klem de pen kiu ya ka dor bat lada don ki jing siu balade ban siu hashwa an ya kenno bat ki we pat ki banai ki ban sawan hai ka bayi day bat ke tulop ikinong hikai but ki non teaching staff join kini ki school lab tha ban siu san 4% la da ka jingdon ki khna kalong hapo news pa but siu pura la da tam ye ka news pa menteri TH Radhesham ha ka jingkran bat ki lat pathai ku bor la kin tu ki school ba ki kimi ki paban bot proking ye ki jing tha ka sarkar bat kin turu ban kier na ka ba pen thame ki khna da kino ki jing ai da ki school kum ki laptop ki tablet ne pisa ka sarkar prengale thu bagidon baro arlak life new hajar sispa khandai pun ringut ke bala shakta hau knyang jing pang coronavirus ke bala yo jingkoi bat baga jingkiu ki bayo kia kalong san fusan point new percent hagari kumalong mentai ki don shilak new saw hajar ngut ke barang shakta hagani ke jing pang bat ke jela nagalan nin ke sngi kala yo kumbahan rup khandai ngut ke bashakta thamai ke bala poi baro ha ke jela kilong arspa prapungut sispa life khandai ne kini ke barang shakta bat sispa sa puwe ngut ke bala yo koin menteri ke koi kia US pangyung pom leng baga Twitter ulai thu banaki arspa hinyup santli kinong muna bala test nrup kendai kilong positive kita bakentup nrup san ngut na peren lai ngut na Dimapur bat iwe na zin boto hapo ki ar pasau kenta bala dep kumbasan pinyangut ki briu kila yo jingpang covid khat kendai ha Manipur bakentup ya sau puingut ki shinrang bat khat nriungut ki kentei hadien ke jingkmi bnia bala penlong de ka VRDLS JNIMS but RIMS Manipur but kini ki dei ki na ki babun tali ki district ka jila Manipur but ki dei ru ki barang shiwan phashen na shabar jong ka jila baru ki bashakta kala poe sha ka praspa khandai pu prangut but nrus pa sa pu prangut na kini ki dei ki barang don ya kani ki jingpang ka sarkar kala pun banaru bakam don setia kanu kanu ka jing priang pai ba jong uni knyang jingpang ha Manipur hadu menta wala pentip ru baki don baro nriungut na kinong trai ka tanat ka koi ki khia ki bala shakta but san ngut na kini ki dei ki barang don ya kani ka jing stom kanang ban penne pensa bat pen internet e ka jing shna ki ba rem kum umat pran hanong ba shilong ha senda ka yodu ka dorbas nong wa thabru ringkat ka dorbas nong mau khar hnden ki singi ke la thung ye tin rai ding hatrai jong uni umat ya uni umat la tei de ka sarkar pharing na ka bantai ki rup nyungut ki nong bala na ka bri new trip ki badai na ka 26 khazi labor corp bala yalam shakari friends ban IT ye ka jing im hadin bakut ke thma ba ka baning kong habakren na ka singi ki nong yalam ka dorbas nong wa thabru ki la ong ba ka daw ka jing thung dieng hau ni umat pran ka long ban nang pen internet shu bat ban penne pensa e ke jing khu e ke jaka bat ban penyo e ki briu ke jing ko jing khia kham tam hakum kani ka por jong ke jing don kani ke jing pang khlam covid khat khandai kani ke dei ko All India Radio Shillong ka bawan lam shipi ya ki khubor Menteri Sarkar Peringkatna Development of North Eastern Region Donor Dr. Jitendra Singh ulak mi bat bishar ke jinglong jingman na ke jingpang kalam covid khat khandai but
ki kam ka koi ke khia ki district ke badon kam da ka ba phai khmat che ki jila ka than che te lam mi ngi bat ula pen benaru bala plai pisana ka nat kumba shispa khandai po klur na ka benta ban pen bhai ke jing pen bit pen biang ha ka liang ka koi ke khia ha ki pratali ki jila ka than che te lam mi ngi kham tam ha ka jing dei bat ke jing le prasha ki khnyang jing pang ba yepet Habakrana ke jingelang ling baka video conferencing but ki health secretary ki deputy commissioner but ki nongmi khmat nagatanat ka koi ke khia jong ki southli ki district nganong biang jong ki khat southli ki district badon kam jong ka than cha teilam mi ngi Dr Singh ulo ong ba ka jingjit ekini ki khat southli ki district kalong halor ki sap kendai teli ki mat balapen pau ki bapen mentoi ha ki benta ka koi ke khia Dr Singh ula banru da ka ba ong baleng ba ka ni ke khlam covid khat kendai kala long ka jinghi kai but I boit ru ban long pen khre ha ka lawe ula ong ru ba katna donon kan pediang ke jing terwane ki jela ka than chete lammi ngi ha ka baye dei bat ka koi ke khia balamang kumba sunspark lur ban penlut na ka scheme North East Special Infrastructure Development UMLA ka seng BJP na Assam u Krishendu Paul ula shakta ke jingpang covid khat kendai ke singi ningkong ulangat hadin ke jingkhmi bala penia de ke jela Assam kum ka Assam Targeted Surveillance Program ATSP Director katnat ka koi khia ka district Karimganj Dr A Datari ula yetu bauni UMLA ubana patharkandi shamla don kanu ke jingle jingwan shabar hakini ke singi na ke jela Assam ka Assam menta ka don san hajar san spa prapun ringut kiba shakta but 8,000 san pulai ngut ki barang shakta hauni jingpang bat lai hajar san spa arfu ngut ki bala yo jingkoi bat khandai ngut ki bala khlat no bat lai ngut ki wei pat ki bala lek phai sila ki jong ki jela hakoi pat kaliang ha Aizol Mizoram so wei briu la yo e jingpang covid khat khandai bat ha Mizoram menta baro ki la poi jake shispa so pu ar ngut ki bala yo shispa lai pho ki barang shakta bat khat ar ngut ki bala yo jingkoi Menteri Rang Badu Barin Kari Dr. Manmohan Singh ula tho show Menteri Rang Badu Narendra Modi ban kerpat ban penyo ek hok ki sipai kari ki bala IT la ka jing im ban yada yau pur usam kari India ha ka jing ikan at ka badang Jiashen haladak ha ka jing tho Dr. Singh ula ong bakani ka long ka por ba ki pai kari ki ne teli ka we ban yale persha ek jing penting pensmi kham tam na kari China ka balawan kam tribe a yau pur kari India kum ka Galwan Valley bat ka Pangong So Lake ka balas dang na du ubnai yayong Ulang ru bakari India kamdai setia ban pendem lemne yepin berupur usam jongka. Ka yodu ka badon hanong ba shulong kala pli piang ye ka nen ke sni hadin ke jingkhang dam hakari paro ko we. Naga daw ka jingdon jongka jingpang klam covid khat kendai ka yodu ka balong ka yo ka bahe tam ki jila ka than chete lammi ngi hakabadon ki marna du ki barit tam hadu ki bahe bakraw kum ki kor ki bor bala ban yo lut la ple biang hadin kendai pesan sngi ke jingkhang kerdep yaka penbantang kumba saus pa khat lai teli ki dukan na ki san hajar teli ki badon na ke yo la sha ban ple da ka tanat ka koi ke khia ka taru da ka babut perkheng ye ki jing ptha ki balabu ki dukan kin ple ya put sngi khanang ban plai na ke jing khap nia bat ban la ban penya jingai iwei na iwei pan kumju labu ba ki dukan kin ple na du ka por phrabaji men step hadu san baji janmit bat ban khmi ye ka jingai pe ke yo ka sarkar ka la thung ye ka covid khat khandai management committee ban kan thup yo im ka hima milliam kum nong yalam rengkat kitna pulit bat ki enforcement wings jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pet ngori ka jingyai be ka yodu la rakhik kan mauburam ye ka sni kerpang usahab Thomas Jones sam Meghalaya hannen ka sni bar ha ka ju ka por ka sarkar ka lapan bana shuti ru kum ka dak ka jingai buram yoni usahab missionary ubanary Wales Thomas Jones ula wan poisha sora jong ka rilung khasi ka arfu artarik ujliu khat pras pa safuwe bar hai pori balengkot uni missionary urala un penyo eki jaj benri nyotrep eki dak tho bat puli lakhayo sahab Thomas Jones ha ka snongrin Tanefred North Wales ha ka arfu sautarik ukalalengkot khat pras pa shipo uwan na ka long ying ka baduk ka bakerdo ha ka bau pau trai kum mystery bat Thomas Jones uju yarabi u ha ka ne ka kam ulano sinyang ru ha ka bawan ra ektin krenik tin sora kum ka tin pedeng harilum khasi bat jantia uladon bentaro ban seng ki school jaka hikai tho bat pliru ek mission station ka batmai kattu ki khubor ki lakut ki balawan jp na ko All India Radio Shillong ban ni penken mawi pi parlok nosnga ba ka po private ngine so bat ka Delhi station na ka benta ka khubor ha ka tin hindi ka ban bot pa da ka khubor ha ka tin pareng ha ka po prashteng kani ka de ko All India Radio